Mawlai mo. MDC Mawlai. Ya, ya, ya. Hello. Man la ki election ha Mawlai, ki kyrtong ki ju pyrshang ban ïoh nyngkong ïa ka jingkyrkhu na u MLA ba nyngkong ba ka thaiñ ka la pynmih, ba baroh ki tip kum u Bah Stanley Khongwir. Kumta na ka liang jong u kyrtong ka NPP, uba dei ruh u MDC jong ka Mawlai, u Bah Tibor Pathaw, ryngkat ki nongïalam ba rangbah jong ka party, hynne ka step ki la leit khrui ban pan ïa ka jingkyrkhu na utei u rangbah, uba ka Mawlai baroh kawei ka ñiew burom haduh mynta mynne. Ha kane ka sngi na ka liang jong u Bah Khongwir u la ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa utei u kyrtong, bad ong ruh ba ka Mawlai ka don ka jingkyrmen hapoh ka jingïalam jong u. Kum u MDC bad u kyrtong ban ïaleh kane ka election, nga dap ka jingsngewkmen ha kane ka por, ha kane ka step ïoh ban wan rung ha ka ïing jong i Bah S T Khongwir. Ba nga khot nga dang dei para ma, i Bah S T Khongwir. Ba ngin sngew burom ïa i, ba i la pyllait ïa ka por kaba kordor jong i ha kane ka step, ïa ka jingkyrpad na ka liang jong i ban wan sha i kum ki kynhun ha kane ka step mynta ban wan ban seek blessing na i ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu kaba nga don bad ka kynhun jong i ka don na ka bynta kane ka snem 2023 election kaban sa long tang mynta 25 sngi. Khublei shibun na ka bynta kane ka por kaba kordor ba phi la ai ha kane ka por ba mynta. Te kumba phi la long u nongïalam ba nyngkong duh jong ka Mawlai constituency, ka dei ka bynta jong nga ruh ba ngan wan sha phi ban pan ïa ka jingkyrkhu bad ka jingkyrshan na ka liang ka jong phi ïa nga na ka bynta kane ka jingthmu kaba ngi don na ka bynta ba ngin shakri ka shnong Mawlai. I Bah S D Khongwir kumba ngi tip, dei uwei na ki MLA ba naduh ba sdang bad haduh ka sngi ba in da shongthait tad, i bat ïa ka jinglong nongïalam jong ka shnong Mawlai, ïa kaba kum MLA la shakri bad i la kyntiew bha ïa ka shnong Mawlai ha kitei ki snem ba la leit noh. Bad katne ka shnong Mawlai ka kiew ruh ka dei lyngba ka jingïalam lynti jong i ba nyngkong duh kum u MLA ba nyngkong jong ka shnong Mawlai. Te ngi da sngew burom ha kane ka por ba mynta ïa kane ka por ba ngi ïoh ban wan ha i na ka bynta ba ngin pan ïa ka jingkyrshan bad ka jingkyrkhu na i shuwa ba ngin leit sha kane ka election kaban sa long shen mynta tang hapoh 25 sngi mynta. Rai ding soh pyram. Bah Tibor ïa ngi ïalam. Ngi poi ha ïing Bah San ban pan ïa jingkyrshan. Ngi wan pan ïa ka jingkyrshan. To shi kaba sdang, shu ban ai khublei nyngkong shuwa ïa i Bah Tibor, ba long ba ha ïing jong nga bad ba nga buh ka jingshaniah. Kim Nadiam. Kam dei shuh ka election kaba yn shu ïa khublei kthei, shu ïa wish, ïa khublei kthei la jop beit, ïa kam dei. Kane ka dei ka election kaba ngi hap ïa trei shitom. Kane ka dei ka sien kaba nga la kret tieng ïa ki Tibor bad ki nongkyrshan kine kthei. Namar ïa phi ong ba na ka liang ka jong nga namar ba nga don ha jingthih ïoh ba ngam canvass. Hynrei man kaba wan nga canvass. Ngam lah ban ong katno ngut ba nga la ïoh ïa ka lad ban canvass. Te hynrei nga la canvass la bun ngut. Lada ki kren ïa ka subject kaba pher na ka jing-election, pyrshang katba lah ban pynwan sha ka election khnang ba ngan ïoh ïathuh ïa uei u rangbah uba nga jied. Bad kum MDC bad mynta ha kane ka jingleh ïa ka MLA ruh nga ngeit skhem ba i long u briew ba long fit ban long u candidate ban represent ïa ka Mawlai constituency. Te dei tang kawei ka kyntien nga ju ong ïa i barabor. Nga ong ba ka jingïaleh kam dei kaba phin kheiñ sing. Lada ka dei ha kano kano ka bynta ruh, lada ka dei ha ka football, lada ka dei ha kano kano ka bynta, ka ïamareh kane kata na nang sdang. Ong peit na ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka World Cup. Ei kumba ka la shah rem kane te ma ha ma dei 2 minit shuwa ban kut por ka thiap kawei ka team jlang. Te ong ka jingïaleh hangne ka dei kaba pyndonkam ban trei shitom, wat nym kheiñ sting. Te ban pynai ba nga ruh nga kyrshan ïa Bah Tibor ryngkat bad phi seh. Te nga ngeit skhem ba na ka liang jong phi seh shisien ba phi la ai ïa ka juman lad na kin kyrshan ïa Bah Tibor, phin ym kular. Jur ki syntiew. Meghalaya ban pynlait. Oi, kem ha ka TMC, shijur ki syntiew Meghalaya ban tyngkai. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.